Shisen don kita ki shijur kilit hawai u pastor pan phat duai nak mata ka jing jongki ki ong pastor duai nak mata jongi ni rai ban ngat ho haying mani rengkat ka jing don u pastor bar ki bahayeng hasam jongi bar u pastor u khot ki kumnungan duai nam ta jengpi bar ki ong ban duai ti ban yo ya ka jingur khu na blai u pastor ulas ngot hu ya ka jingmut jongki bar u khot yo ta chendrang ban wan hajan jongu bar u kuli na ta chendrang balai mi kwa ban ngat ho bar ka ti ka samla bar u ta samla u pastor namar bakalong ka kenthe ka babhabru ba ku pa jengka ulong barus pa bat makaru ka ej bayanga bat ngan sayo ya ka jingsuk bat ka jingman rengkat bat ka u pastor u syukur nga ka khle bat wong ya uta u shendrang khilej pan ap hangte bat u khot saya ka kenthe pat panwan hajan jongu bat u kli ka ya ka juk yang kali balai phi kwa ban ngat ho bar ti u samla bat kata ka samla ka jibab ya u pastor ulong u samla u bala don ka kam ka jam bolong permanent ulong u boi khain bat botan bhaga main bat u ker bayanga bat uta u pastor u khot ya ki baro arngut panwan hajan jongu baru ong ya ki kumne baro arngut pi kloi ban ya tho iwe ya iwe nakamta ka jingsuk bat ka jiman toy shimen om nakamta ka jingsuk bat ka jingman jong iwe ya iwe pitip pa haka khlemat bakata ka jingsuk ba ka jingman ka duna ka jing i jong phiru kan saduna kan ne ka samla ka ba phi ong ka ba habri ba menta la shaya la chisngi kan satemen kisni jong ka kan saran bat haka por phin le kumno une u shendrang u ba phi i khan ba menta ba don bha ga main la shaya la chisngi andal la temen om i khan shu phin le kumno haka por hato ka jing i jong phi kan saja bonangi ni ju ong ngam don shu ya kata ka jing sngo le ne ka jing i ya ulok le ne ya ka lok tang an le kumno shu ya shong la ka ya shong namar le ya thote ngam tip balai ka lokumta nga shu au commitment ti ba kata ka jing i kan sawan phai biang bon sen ni ju kulmar ya ka ne ka jing i bat ni ong ba kata ka jing i ka dei ka jing sngo henry to tip hi ka ne ba ka jing i ka dei tang ka kantin bat ladangi kwa ban yo ya kata ka jing i ni de ban long kita ki bom khwan jing man toy a selflessness ni de ban singa thu shwa ya ki we khnang ba ki we ro ken singa thu ingi first try to understand and then be understood nga kwa an bo ep kane ka we ka jingkali kat nongut na plang jong phi ki bala don lok kat nongut na plang jong phi ki ba hun lene suk ya ka jing shong kha jong phi bat kat nongut na plang jong phi ki bom suk lene ki bom hun ya ka ta ka jing shong kha jong phi tangba ngim la ban la ai ero la dangi suk ningim suk pi hab ni shong shirta ka badang im don ki ba ong hakapor samla ta ani u ker bayanga hakapor bamja bam hagaju ko pliang kat shabalej kat shabawan ulej on ulej shaw yanga henry menta dalai esyong pat kalong marda khongpong patkin saong ani ka apot ayu kum kane yanga henry kane ka wei ka banga kwa wan ong phi ba la da phi kwa ba ka jing shong kha jing phi kamlong ka apot henry ka long ka jingger khu sabot yakine ki bangan ong phi menta ka jing su kam de kata kabangi yo ya ka kabangi kuwa henry ka jingsuk kalong kata kabangi hun lanengi suk ya ka kabangi yo hashwa bangan pengkut ngani thu ipi ka we phite bale hakapor ba ya tho ni ju pending sati hagani ka semprekhti om hagiwi pat ke semprekhti an ka we ka jimbatai ka basnot nat ba ka babatai shipangani ka semprekhti Nidon sandali ke semprekhti kane ka banangkong ka kadeu ya ke kimiki ka pa jongi kane ka semprekhti ka ba arpat ka kadeu ya ke hinman ki para jongi kane ka semprekhti ka balai ka thau ilade ka thau yangi ka thau yanga kane ka semprekhti ka basaupat ka kadeu ya ulok lene ka lok jongi kane ka semprekhti ka basanpat ka thau ya ki khon jongi manta bo ya ka kti jong phi kumne empat pengkedor ya kene kesemprekhti ke batan habdang ke bathau ya tadi mentah persyang ban penggen ria shwa ya kene kesemprekhti ke panengkong dak basuk nila ban penggen ria ya kene kesemprekhti kapan i bagi kimiki kepajangi kimla ban sa ban ngi baro syirta kinsa ya pi leni pihak ban ya ki namar ba pihak ban shonglok pihak ban shong shalaka jong ke ying kesem rengkat berkilok berkihon jong pi kabaar persyang ban penggen ria ya kene kiti kedau bar kumne dak basuk nila ban penggen ria ya kene kesemprekhti ro kapan i bagi hinman ki para jongiru kinsa yang ngi hakawe kesngi kinsa don khon don lok bar kumne kin ap menta persyang ban penggen ria saya kene kesemprekhti ka bakhaddo bat haoi dak basuk ngila ban penggen ria ya kene kesemprekhti ro kabapan i bagi khon ki kiti jongiru hakawe kesngi kinsa yang ngi anda kila don lok don khon menta persyang ban penggen ria saya kene kesemprekhti ka badeng sati pinsa phla ban lap bayaka to kesemprekhti dan lele ru em himla ban penggen ria ka kabakadau ba ulok lene ka lok jong pi kinlong ki bayane rengkat berni baro si jing im jongi dakabayas no khtilang ngabat ya ka khti jong pi ban ya shakmat nado ka ne kasngi lasuk ne shitom laduk ne ruspa la shitom ne koj ban e bat ban ya rengkat ba pi nado ban takasngi tang ka jing yap hi kapala ban pengken ria yangi happy valentine's day ya pi baro koj God can give us strength to cherish love each other till the end even when the storms
cherish you all my life, as long as I have breath. Here I stand, hold my hand, that the world will know that I love you. We believe God hears our promises. His grace and power will give us peace, to heaven to hold, for better, for worse, in sickness and health, though rich or poor. Only God can give us strength to cherish, love each other.